MLA ke Nongston constituency uba Macmillan Bersan. Ha ka jingir dan lang jong Deputy Commissioner ke West Khas Hills District UPD Sangma. Ha ka kat South Rek ula sam ya ki check syaki Sunpoutli ki kinhun producer group. Ha Nongston hapo jong ka focus program. Ha ba ajing keren ha ka ni ka program uni MLA ula pentip ba ka fokus ka de kalat ajing yarap ka bahe tam ya ki nongrap ha ka jala Meghalaya. Ka batmu ban ajing kershan pisa ya ki producers group. Ula pensyai ba kani kamdai kajing airam Aisyah henrai kadai ka skim na ka sorkar jela ban yarap ha ka ban kentiu ya ka yok ka kot jong ki nongrap. Uni unong mikmat ula betharu ya ki tu ki bayo ya kani kajing yarap bakin penan kam hok ya ka. Kamdai kan kadai kerjaan ka sorkar ka kwa ban yarap ban pengkir ban opek ya ki farmers ni ki nongrap apa panika khan ka dong par ka jela hi ba ko bai kadai ka thong jo ka sorkar Meghalaya di mukti ka lain ka bayu i ka bangi ke ka persen na ki dong song jo ka lam Meghalaya ni ide ki nong ka de lo ta ka mo balan la permit la pa ni de scheme fokus ka ba ka jinut apa ko ke jela lamang how friend akhir aku apa kalau aspak lu ka ban perlu nak kata apa tengkiu ya ki nong ka ko ka jela Meghalaya